Pastor Sungbethum u dei uwei na ki pastor ka Balang Baptist ha ka nongbah Thantlang, kaba don hapoh Chin State jong ka ri Burma. Kane ka nongbah ka don markhap bad ka Mizoram. Une u pastor u la shah siat ïap noh namar ba u pyrshang ban ïarap ban pynlip ïa ka ding kaba la pluh ha kawei na ki ïing jong iwei na ki riewdkhot jong ka balang kaba ma u u la shakri. Ki shipai ka ri Burma ki la wiang ding ïa ki 20 tylli ki ïing ha kane ka nongbah. Bad haba ki riew paidbah ki pyrshang ban tem ïa kane ka ding, ki shipai ki la bitar bad ki la siat pathar sha ki paidbah kiba pyrshang ban pynlip ïa kane ka ding. Bad u kuli u la ngat ha une u pastor ba la khlad noh ha shen. Wat lada ngim ju kham ïohsngew shuh shaphang ki khubor na ri Burma, ki khubor jingïakynad hapdeng ki paidbah bad ka sorkar, pynban ka jingïakynad ka dang ïai bteng haduh mynta. Ka jingïakynad hapdeng ki riew paidbah bad ki bor sorkar ka dang ïai bteng. Une u pastor u la ïehnoh shadien ïa i kurim bad ïa arngut ki khun shynrang kiba dang rit bha. To ngin duwai kyrpang na ka bynta i kurim bad ïa kine ki arngut ki khun jong une u pastor, khnang ba U Blei un pyntngen ïa ki ha kum kane ka por kaba dum. Ngin duwai kyrpang ruh ïa ka sorkar shipai kaba leh donbor, kaba synshar donbor ïa ki briew jong ka, da kaba pyntieng pynsmiej ïa ki, da kaba shu siat pathar ïa ki khlem don jingsngewlem shuh. Ngin duwai ba kane ka sorkar kan sangeh noh shisyndon ïa kine ki kam pyntriem jong ka pyrshah ïa ki briew jong ka hi, kaba la buh ïa u paid nongshong shnong jong ka ri Burma ha ka jingshong syier bad ha ka jingsngewtieng. Kane ka sorkar ka la pynkheiñ ïa ka hok long briew man briew jong ki briew hapoh ka ri jong ka hi. Kumba ka ktien jong U Blei ka ong, ba ha ki sngi kiba khatduh ki hima kin ïaleh pyrshah para hima. Bad ngi ïohi shisha ba kane ka da jia shisha. Mano ban poi pyrkhat ba ka sorkar kaba synshar ïa u paid ka ri kin long pynban ki nongpyntriem, ki nongpynsyier. Mano ban poi pyrkhat ba ki riew paidbah ha ka jaka kaba kin peit sha ka sorkar ban ïarap ïa ki, pynban ki hap ban phet rieh ban ïada ïalade na kine ki bor synshar kiba synshar donbor ïa ki. Ngin duwai kyrpang ba U Blei un ktah ïa kane ka sorkar ka bym don jingsngewlem shuh ïa ki mynsiem briew. Bad ngin duwai ba U Blei un ktah ïa ki khnang ba kin sangeh shisyndon ïa kine ki kam pyntriem ïa ki briew jong ki hi, kiba la pynshong syier ïa u paid ka ri Burma.